Ka janmiet kaba suk kaba kmen. Sa shisien ïa phi ki hynmen ki para kiba peit ïa kane ka channel jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ha kane ka janmiet nga ai khublei ïa phi baroh. Khamtam ka sngi burom jong u Dominic Savio Bakhuid ïa phi baroh. Khamtam ïa kito ki para Khristan kiba ka kyrteng jong ki ka dei Dominic. Mo, ki bun bha ki Dominic. Te ngi ai khublei sngi burom basuk kaba kmen ïa phi baroh ki Dominic jong ngi. To ai ba kum ka jingïasaid kum u Dominic Savio phi ruh phin long ki samla ne ki Khristan kiba kloi ban aiti ïa la ka jingim na ka bynta U Blei, na ka bynta U Jisu, na ka bynta ka balang. Nga kynmaw u, nga tip shaphang, nga ïohsngew shaphang u Dominic Savio shuwa ba ngan rung shapoh ka aspirantate, shuwa ba ngan rung shapoh juniorate. Lyngba uwei u Phadar Albinus Ïawphniaw. Nga ngeit skhem don hapdeng jong phi kiba ithuh ïa u Phadar Albinus Ïawphniaw. Dei une u lyngdoh uba pyntip nyngkong ha nga shaphang une u riewkhuid, shaphang Dominic Savio. Nga ñiewkor ïa i Phadar Albinus Ïawphniaw kum uwei na ki riewkhuid hapoh Ri Khasi jong ngi. Hooid, wat la ka balang kam pat, kam pynbna ba i dei u riewkhuid. Mo, wat la kiwei kim ong u riewkhuid, hynrei ha nga shimet u long shisha kum u riewkhuid. Namar u Phadar Albinus u dei uba riewblei haduh katta katta. Man ka por nga shait ïohi u ba u duwai. Man ka por nga shait ïohi i ba u rosary ha ka kti. Kano ka sngew pynmlung ïa ngi kiba ithuh ïa i, ba i long shisha i lyngdoh iba riewblei. Na kata ka daw nga ong ïa phi i long kum i riewkhuid. Te dei ine i lyngdoh sohblei iba la khlad noh, iba bam kwai ha dwar jong U Blei, iba ïathuh ha ngi shaphang u Dominic Savio. Bad nga kynmaw ka ktien kaba nyngkong eh kaba i ong ïa ngi, ka dei ka jingong jong u Don Bosco. Haba i ïohi ïa ngi borabor i ong, Michael, death rather than sin. Kaba mut, me dei ban aiti la ka, me dei ban kloi ban shah ïap ban ïa kaba leh pop. Borabor i ong ïa ngi, haba ngi ïakynduh wat ha surok, ha lynti, ha syngkien ruh. Kata ka dei ka ktien kaba i Father Albinus i shait pynsngew ha ngi man la ka por. Lah kaba ïap ban ïa kaba leh pop. Bad kita ki dei ki ktien kiba u Dominic Savio u shim kum kawei na ki resolution, kum kawei na ka rai ha ka sngi kaba u pdiang ïa ka communion bakhuid. Lah kaba ïap ban ïa kaba leh pop. Nga tharai ka dei ban pynpyrkhat ïa ngi ruh kum ki Khristan. Hato ngi kloi ban shah ïap ban ïa kaba leh pop? Hato ngi kloi ban aiti ïa la ka jingim ha jaka ban leh pop? Khamtam ha kane ka juk jong ngi mynta ka long kaba eh bha. Namar bun na pdeng jong nga bad jong phi ngi kloi ban leh pop ban ïa kaba ïap. Ki don kiwei kiwei ki pop kiba ngi leh ruh, ngi tip ba ka dei ka pop ngi dang leh khnang. Phi, ngi kloi ban leh pop ban ïa kaba ïap. Hynrei u Dominic Savio u kloi ban ïap ban ïa kaba leh pop. Hadien jong nga phi ïohi ïa ka ïingmane jong ka parish Mawlai. Kane ka ïingmane la aiti, la ai nam ha u Dominic Savio bakhuid. Na kata ka daw nga buh ïa kane ka ïingmane ha ka screen kumne. Te ha kane ka janmiet tharai ngin duwai ruh kyrpang na ka bynta ka parish Mawlai. Bad kiwei kiwei ki parish ruh kum ka Mawkhar. Ka Mawkhar ka ïingmane ka dei ka jong Saint Joseph, hynrei ka skul nga kynmaw ka dei jong Dominic Savio. Nangta ka skul hapoh Mawkyndeng. Sa kiwei kiwei ki kyrteng kiba la ai nam ha u Dominic Savio, ngin ïa duwai lyngba ka jingïasaid jong u Dominic Savio, ba kin ïoh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Te kum ka shout out, kum ba ngi ong ktien phareng, kum ban kren, kum ban pyrta ïa kito ki briew kiba la don ryngkat bad ngi ha kane ka jingduwai rosary, ha kane ka live rosary. Ngin pule ïa ka kyrteng jong ki. I Viconia Sten, i dei ba i Soh Sten, dei ba i ba ap nyngkong ha kane ka channel. Te i ong, mei bneng ba ïeit, to ïasaid lem na ka bynta jong ka pyrthei baroh. Khublei shibun Viconia, to dang ïa duwai na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. I Ferrando Nongbri i ong, ko Maria, to duwai na ka bynta i mei i pa jong nga. Ko Dominic Savio, to ai jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem jong ngi. Ka jingduwai kaba sngewtynnat, khublei shibun ïa phi Ferrando Nongbri. Hello, Veronica Bamon. Ave Maria gratia plena. Kata ka dei ka jingrwai kaba phi ïohsngew ka sur kaba tem. Hello, Aquilin Mary Pyngrope. Hooid, ngin duwai ryngkat bad phi na ka bynta ka pyrthei baroh kawei lyngba ka jingïasaid jong ka mei bneng ba ïeit jong ngi. Hello to Linda Rynjah. Ngi shaniah ha phi ko mei bneng ba ïeit. Amen. Hooid, ngin shaniah. Hello Ribha Lyngdoh. Ka jingduwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i kong Ribani Shisha Lyngdoh. Khlem pep mo ngin sa duwai na ka bynta jong phi. Hello DFH KGF. I dei i Wanrila Nongrum imat. I thoh kyrteng hangne. To ai jingkoit noh kloi kiba pang ha satlak ka pyrthei. Ngin duwai ryngkat bad phi. I South West Khasi Hills, mynta ka sngi ruh i ong biang. Khublei ko Maria, duwai lem na ka bynta jong i khun. Okay. I Daniela Mawlong, Saint Dominic Savio, pray for all the youths of today and small children all over the world to love and to know Jesus Christ and His Mother Mary as you always did. Wow, beautiful. Thank you, Daniela Mawlong, for this beautiful prayer. Te i Diliti Marwein ruh la don. Diliti Marwein, khublei ïa phi. Ko mei bneng ba ïeit, to duwai lem ïa i papa jong nga i Kmindar Lyngdoh ba treikam pulit ha Amlarem. Ba hooid, ngin ïa duwai ryngkat bad phi. Hello, Ashevin Myrthong. To jingduwai jong phi ba ong, ko mei bneng, ko Maria Theisotti, to duwai lem bad ïasaid ha u Jisu ba kane ka khlam Covid kan jah noh. Kata ka dei ka jingangnud jong ngi baroh, dei ne em, ko mei ko para? Kata ka dei ka jingthrang jong ngi baroh. Ngin duwai kein namar kata ha kane ka sngi ba ngin jop mo, ba ngin jop lyngba ka jingïasaid jong ka Maria ïa kane ka khlam Covid-19. I Eugenius Mairom, khublei ïa phi. Phadar ai jingïathuh khana lyngkot shaphang Dominic Savio bakhuid. Hooid, phin sa ïohsngew shibit ha ka por ka jingpuson shaphang shuwa ba ngin leit thiah. Ngi don da i Father Paul, i provincial jong ngi, jong ka seng jong ngi, jong ka Don Bosco nangne napoh Shillong. I don mynta shapoh Turin, shapoh Italy shatei. Shibit na ai jingkren ïa ngi, i don mynta ha ka ïing mane jong u Dominic Savio bakhuid ha ka jaka ba la buh ïa kine ki snap jong u Dominic Savio bakhuid, i don hangto. Te shibit u sa ai jingkren ïa ngi, u sa ai jingïathuh khana ïa ngi shaphang Dominic Savio shuwa ba ngin leit thiah. Khublei shibun ïa phi Eugenius Mairom. I Splinsius Wahlang, khublei ïa phi. Phi ong kumne bneng ba ïeit, nga ngeit skhem ba phi don ryngkat bad ngi man la ka por. Khlem tep. Kumba i mei i pa jong ngi i don borabor bad ngi, ka mei bneng ruh ka don borabor bad ngi namar ka dei ka kmie jong ngi. Shout out to Mary Nisha Dingdoh. Hooid. To, ngin ïa duwai ba ka mei bneng kan sngewsynei ïa ngi ki nongpop, kan duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop. Shout out to Johannes W. Ko Syiem ka jingsuk ïasaid lem na ka bynta jong ngi ki khun jong phi ban ïoh ïa ka jingkhuid jingkhiah, ka jingsuk jingsaiñ ïa ka ïing ka sem jong ngi, ka jylla bad ka ri baroh kawei. Kyrpang eh ïasaid lem na ka bynta jong nga, hooid. Sngewbha duwai na ka bynta jong nga. Duwai na ka bynta jong ngi ki lyngdoh, duwai na ka bynta jong ngi ki riewniam. Ba ngin dang lah ban leh ka kam kaba bha, ka kam kaba shakri, ka paidbah, ym kaba shakri ïa lade ne kumta mo. Duwai na ka bynta jong ngi ki lyngdoh, duwai na ka bynta jong ngi ki riewniam baroh. Ba ngin long shisha ki shakri. Ym ba kiwei kin shakri ïa ngi, hynrei ma ngi ngi lah ban shakri ïa kiwei. Kata ka dei ka jingmut haba u Jisu u seng ïa ka jinglong lyngdoh. Phi kynmaw haba kato ka sngi kaba u seng ïa ka jinglong lyngdoh, u Jisu u long u shakri, u sait ïa ka kjat jong ki apostol. Hynrei ha kane ka juk jong ngi ba mynta ka jia da khongpong. Ngi kiba long kita ki apostol, ngi ba long kita ki Jisu Khrist, kiba paw ïa ka dur jong Jisu Khrist, ngi kwah ba kiwei kin shakri ïa ngi. Te na kata ka daw phi hap ban duwai jur. Ki paid jong U Blei, phi hap ban duwai jur na ka bynta jong ngi ki lyngdoh, na ka bynta jong ngi ki riewniam, ba ngi lah ban long ki shakri kum u Jisu Khrist. Ngi lah ban long ki shakri kum u Jisu Khrist, ban shakri ïa ki paid jong U Blei. Ym na ka bynta ban ïoh ïa ka nam ka burom, hynrei ban shakri. Bun ki briew kiba ong ruh, mo, ngi sdang ïa kane ka channel, ki ong, oh, ngi leh ïa kane ban ïoh ïa ka nam ka burom. Hynrei nga ong ïa phi, ym dei ïa kata ka jingkwah ïoh nam, ïoh kwah ïoh burom. Hynrei ka dei kaba ngi nangne ngi kwah ban shakri ïa phi ki paid jong U Blei. Namar nga tip ha kane ka khyllipmat, ha kane ka por, ngi don shibun ki jingkhuslai, ngi don shibun ki jingkhuslai, ka jingthrang ban ïohsngew ïa ka sur jong U Blei, ban ïohsngew ïa ka jingbatai ïa ka ktien jong U Blei. Na kata ka daw ngi pynlong ïa kane ka Mass Bakhuid man la ka sngi, bad ruh na ïa kane ka jingduwai Rosary kumba ngi don mynta ha u bnai Jymmang. Te ngi kwah ban shakri ïa phi. Te ngi duwai ba ngi dang lah shuh ban shakri ïa phi, ym dei tang lyngba ka media ne lyngba kane ka channel, hynrei ha kiwei kiwei ruh, ha kiwei kiwei ki kam mynsiem ruh. Te khublei shibun Johannes W na ka bynta kane ka jingduwai jong phi. Sabera Kharkongor. Shout out to you, Sabera Kharkongor. Ka mei bneng ba ïeit, toker ïa ka jylla jong ngi, to da toker ïa ka jylla jong ngi, bad ïa pyrthei baroh kawei. Kata ka dei ka jingduwai jong ngi baroh. Hello, Anthony Rymbai. Ko mei bneng ba ïeit, to duwai lem ïa ngi ki nongpop, bad to ïasaid na ka bynta jong ngi ki khun jong phi. Khlem pep mo, mei bneng sa ïasaid na ka bynta jong ngi. Shout out to Jess Paroi Wahlang. I ong ngin ïa duwai ha kane ka clip, ha une u rosary, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong ka ïing ka sem jong i Lucy. Justina Kahit. I dei i sister Justina Kahit. Khublei sister, khublei, khublei. I long kum i kmie jong nga i sister Justina Kahit. I la sumar ïa nga ha por nga dang sah hapoh boarding. Mo, ha por nga dang rit bha, i sumar, i nadong shadong i pynbiang. Khublei shibun sister Just. Te ha kane ka sngi i ong ïa ngi ba ngin duwai na ka bynta i Johnson Kahit bad i LT Suting, ba dei ka anniversary jong ka jingkyntiew kurim jong ki. Te ngi duwai na ka bynta jong ki. Bad ruh na ka bynta ka jingthmu jong i sister Justina Kahit. I Or War i la delete ïa kato ka message. Shout out to Ivory Kharmalki. I ba ong ko mei bneng ba ïeit, duwai lem ïa ngi. Shout out to Margarita Myrthong. Ko Syiem ba itynnad. To khmih ki khun jong pha baroh kiba sngewkmen ban leh burom ïa pha. Ko Maria Theisotti, to ïarap ïa ngi. Wow, beautiful. Shout out to Ama Nongrum. Mei bneng ba ïeit, don ryngkat bad i Glorieta Nongrum, i nurse ba trei hapoh Civil Hospital. Hooid. Ngin ïa duwai na ka bynta i Glorieta Nongrum bad na ka bynta jong phi ruh Ama Nongrum. Shout out to Lambor Suchiang Tharai. Iba ong, mei bneng ba ïeit, ko mei ba sbun, ba dap da ka jingisynei, to ïasaid lem ma phi, u khun jong phi, ha u khun jong phi, bad u Kpa ba ha bneng, na ka bynta baroh ki mynsiem kiba la khlad noh, ba kin lah ban ïoh rung ha ka ïing jong u, ïing bneng. Hooid, khublei shibun ka jingduwai kaba sngewtynnat. Shout out to Queenie Pyrbot. To duwai na ka bynta i Ezra Pyrbot. Ngin ïa duwai lang, Queenie. Ym dei tang ma ngi, hynrei phi ruh duwai lang ba i mei bneng mo in ïasaid na ka bynta jong i. Shout out to Geoff Presley Marbaniang. Ko kmie bneng ba ïeit, to ïasaid lem na ka bynta jong ngi ki nongpop, khnang ba ngin lah ban ïaineh ha ka jingïeit jong u Jisu ha ka jingim jong ngi kaba man ka sngi. So beautiful. Kum u Dominic Savio. U Dominic Savio ruh ka dei kawei na ka jingduwai jong u ïa kane ha ka sngi kaba u pdiang ïa ka communion. U ong kumne, nga kwah ban shim ka rai ba u Jisu bad ka Maria kin long ki paralok jong nga. Shout out to Olivia Diengdoh. Mei bneng, don ryngkat bad ki nongsynshar pyrthei, ki doctors, ki nurses, bad ki staff baroh kiba ïakhun ïa kane ka khlam. Ngin ïasaid ryngkat bad phi, ngin ïa duwai ryngkat bad phi, Olivia. Shout out to Suraj Kharkongor. Ko mei bneng, to wanrah noh ïa ka jingsuk ka jingshngaiñ ha sla pyrthei. Hooid, kane ka dei ka jingangnud jong ngi baroh, ka jingthrang jong ngi baroh, mo, ba ngin ïoh ïa ka jingsuk ha kane ka sla pyrthei. Khublei shibun Suraj Kharkongor ba phi la thoh ïa kine. Ioannis Balang i ong, nga la install ïa ka Cisco. Nga tharai lashai lada phi la install ïa kane ka Cisco, ngi lah pynleh ïa ki video chat hangne. Ym dei mynta phi ïohi tang ïa ka dur jong nga. Hynrei lada phi la install ïa kane ka Cisco WebEx meeting apps, nga lah ban call ïa phi nangne, bad ki briew baroh kin ïohi ïa kito kiba join ïa kane ka meeting apps. Te nga tharai lashai lada don kito kiba ka internet ka biang, sngewbha install ïa kane, khnang ba ngin ïa lah ban discuss, ngin ïa lah ban kren kumba ïa kren kai shuwa ban sdang ka Rosary Bakhuid, mo. Shout out to Kenneth Khain. Ine i dei paralok jong ngi nangne na Laitumkhrah. Bah Kenneth, khublei ïa phi. Nga ngeit ki shait phi khlaiñ, ngi la pule ïa ka jingthmu jong phi mynne na ka bynta ka death anniversary jong i bahaïing jong phi. Phi ong, ko Maria, nongïalam ki Khristan, to ïasaid ha u Jisu, ba ki scientist, ki doktor kin ïoh ka jingshemphang. Hooid, oh, very good. Nga sngew lada ngam bakla, hapoh Rome, ki la, hapoh Rome, ym dei ha Rome, hapoh Italy mat, nga sngew ba ki la lap phi ïa kane ka dawai. Kum ka kynja antivirus, ka kynja kaba pynkhlaiñ ïa ka immune system, kaba lah ban defeat ïa kane ka khlam. Ngam pat sngew thikna, hynrei nga ïoh kawei ka video kaba napoh News 18 ni mat, CNN 18, IBN CNN, ne kumta. Ka don kawei ka news channel kaba ong ba ki doktor ki la lap ïa kata ka dawai. Ki leh experiment ha ki mrad, ha ki rabbit mat, lada ngam bakla, nangta pat ki apply ha ki briew ruh, nga sngew ba ki la koit. Shout out to Aquila Jerwa. Synshar ma phi mei bneng ba ïeit ïa ka pyrthei bad ïa ki ïing ki sem jong ngi. Shout out to Full Moon Lyngdoh. Maria Bakhuid, to map ïa ngi ki nongpop, duwai lem na ka bynta jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Shout out to Lambor Suchiang Biang. Mei bneng ba ïeit, to kyrkhu ïa i Father Makri. Khublei shibun ïa ka jingduwai jong phi. Shout out to Silence Madur. To ngin duwai na ka bynta jingkoit jingkhiah jong ki briew ha kylleng ka pyrthei, hooid. Shout out to Bashai Dkhar. Ko mei bneng, to ïasaid lem na ka bynta ka ïing ka sem jong ngi, to ker to da na ka bynta jong ngi, khamtam eh na bynta i Tarzon Zeus. Shout out to Ethel Dora Shabong. Dominic Bakhuid, duwai na ka bynta jong ngi. Shout out to Balarihun Mauli, mei bneng ba ïeit, ïasaid na ka bynta jong ngi. Shout out to Bonanza Shylla, ko kmie ba ïeit jong ngi, ko Maria Theisotti, to ïasaid lem na ka bynta jong ngi ha u Khun jong phi u Jisu Khrist. Very good. Shout out to Or War. Father, khublei shibun ïa ka jingshakri jong phi. Okay, thank you. Shout out to Winnie Sawkmie. Duwai na ka bynta i Banjubi Lyngdoh Mairang. Ngin ïa duwai lang. Shout out to Larimon Kharmuti. Mei bneng ba ïeit, ïasaid na ka bynta jong ngi, okay. Shout out to Mary Persada, thank you. Mei bneng, aiti ïa phi met bad mynsiem, to btin ïa ngi ïa u sha u Jisu. Shout out to Place Talin. Mei bneng ba ïeit, kdup hapoh ka thapniang jong ka jingsumar jong phi na ka bynta ka ïing ka sem jong ngi baroh. Te katto katne ngut ki briew kiba la don ha kane ka chat box, ngi la pule kyrteng jong phi. Nga ngeit skhem ba ka por ka la jan dei ngi mynta ban sdang ïa u Rosary Bakhuid. Te to ngin shim ïa ka jingrwai na ka kot lynti bneng, ka nambar kaba 265. 265. Katba phi dang wad ïa ka nambar na kot lynti bneng, ngin sngap biang ïa kane ka jingrwai. Ha ka por 9 baje pat ngin sdang ïa ka jingduwai Rosary. Shim lypa ïa kot lynti bneng, ka nambar 265. Ngi mon ïa U Blei ko Mari Theisotti. To sngap isynei ki ktien jong ngi. To nang pynkloi ban teh ban ai ki jingkyrkhu man la ka sngi. Ai jingkyrkhu kyrhai ïa la ki khun rangli. Ngi mon ïa U Blei uba long Trai, uba long Kpa ba ïeit jong ngi. Ngi mon ïa U Blei uba long Trai, uba long Kpa ba ïeit jong ngi. Ngi mon ïa U Blei ha ri ba ïeit jong ngi. Mari to sngap ka jingkyrpad ha khmat U Blei da la ki jingduwai jong ngi ngan sa tyrwa. Ai jingkyrkhu kyrhai ïa la ki khun rangli. Ngi mon ïa U Blei uba long Trai, uba long Kpa ba ïeit jong ngi. Ngi mon ïa U Blei uba long Trai, uba long Trai ba ïeit jong ngi. Ngi mon ïa U Blei ha la ki ïing ki sem, bun don ryngkat ruh lem bad ngi. Jingkmen jingsuk ha u shem, hapdeng jingeh jingpyrshang ka sngi. Ai jingkyrkhu kyrhai ïa la ki khun rangli. Ngi mon ïa U Blei. jingkyrkhu kyrhai ïa la ki khun rali. Ngi mon U Blei uba long Trai, uba long Kpa ba ïeit jong ngi. Ngi mon U Blei uba long Trai, uba long Kpa ba ïeit jong ngi. Ngi mon U Blei ha la ki ktien ki kam, ïa u da kiba ngin burom. Ha ki jingshun ïa ngi ki lam ban im bad u hangne junom. Ai jingkyrkhu kyrhai ïa la ki khun rali. Ngi mon U Blei uba long Trai, uba long Kpa ba ïeit jong ngi. Ngi mon U Blei uba long Trai, uba long Kpa ba ïeit jong ngi. Ka jingduwai Rosary, sngewbha shim na ka sla 85. Mynta ka sngi ka dei ka sngi Balang, ngin duwai ïa ka jingmaïa ka burom. Bad ha kane ka sngi, ha baroh ki jingmaïa, ngin duwai na ka bynta ka Diocese Nongstoiñ. Kumba mynnin ngi duwai na ka bynta ka Archdiocese jong ngi hapoh Shillong, lashai mynta ka sngi ngin duwai na ka bynta ka Diocese Nongstoiñ. Lashai pat ngin duwai na ka bynta ka Diocese Jowai. Te sngewbha shim na ka lynti bneng jong phi ïa ka sla kaba 85. Amen. Ko Blei to wan ban ïarap ïa nga. Ko Trai to pynkloi ban ïarap ïa nga. Ka jingphla ka jingngeit jong ki apostol. Ko Blei u Kpa u ba bymhok baroh, na thaw bad na ka khyndew, bad ha u Jisu Khrist u Khun marwei jong u Trai jong ngi, ïa uba la pun na u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, ba sah na phai, u la ïaid la tep, u la hiar sha kiba ïap, ha kaba lai sngi u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u la shong sha kamon U Blei Kpa ba bymhok baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha u Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok bakhuid, ha ka jingmap ïa ki kop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ïa ka jingbam jong ngi ba la ka sngi, bad to map ïa ki jingkyrkhu jong ngi, kumba ngi map ïa ki ba leh sniew ïa ngi, wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, ba dap jingïeit, U Trai u don bad pha, la kyrkhu pha hapdeng ki kynthei, bad la kyrkhu sa u kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap jingïeit, U Trai u don bad pha, la kyrkhu pha hapdeng ki kynthei, bad la kyrkhu sa u kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap jingïeit, U Trai u don bad pha, la kyrkhu pha hapdeng ki kynthei, bad la kyrkhu sa u kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long mynta, kumjuh, bad barabor junom la junom. Amen. Ki jingmaïa ka burom. Ha ka jingmaïa kaba nyngkong, to ngin ïa pyrkhat ïa ka jingmihpat U Trai Jisu Khrist. Ha kane ka jingmaïa, to ngin ïa thmu, ïa buh jingthmu na ka bynta ki para bangeit jong ka Pyndengrei Parish, Mairang Parish, Mawkyrwat Parish, bad Sonapahar Parish. Ba U Blei Trai Kynrad lyngba ka jingïasaid jong ka Mei Bneng ba ïeit jong ngi, kin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah, kin ïoh ïa ka jingsumar sukher, khamtam na kane ka jingpang khlam. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng ka jong me. Kan wan ka hima ka jong me, kan long ka mon ka jong me, ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam ka jong ngi, kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang ki jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da jingaiei, U Trai un don bad pha. La kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie ka jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap ka jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da jingaiei, U Trai un don bad pha. La kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie ka jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap ka jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da jingaiei, U Trai un don bad pha. La kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie ka jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap ka jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da jingaiei, U Trai un don bad pha. La kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie ka jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap ka jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da jingaiei, U Trai un don bad pha. La kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie ka jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap ka jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da jingaiei, U Trai un don bad pha. La kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie ka jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap ka jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da jingaiei, U Trai un don bad pha. La kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie ka jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap ka jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da jingaiei, U Trai un don bad pha. La kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie ka jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap ka jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da jingaiei, U Trai un don bad pha. La kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie ka jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap ka jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da jingaiei, U Trai un don bad pha. La kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie ka jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap ka jong ngi. Amen. Ka burom kan long ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long naduh mynnyngkong, mynta, bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding ka dujok, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingïasynei jong me. Ha ka jingmaïa kaba ar, to ngin ïa pyrkhat ïa ka jingkiew U Jisu sha bneng. Ha kane ka jingmaïa, to ngin ïa buh jingthmu na ka bynta ki para bangeit jong ngi kiba don basa ha parish Nongkasen, Markasa, Rangblang, Rambrai, Umdang. Ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa ki lyngba ka jingïasaid jong ka Mei Bneng ba ïeit jong ngi, ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, ba kin nang heh nang san ha ka jingïaieit iwei ïa iwei, ha ka jingïeit ïa ka balang, ha ka jingïeit ïa U Blei. Ngi duwai ruh ba lyngba ka jingïasaid jong ka Mei Bneng ba ïeit, kin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah, ba kin nang lah shuh shuh ban trei ban pynphriang ïa ka gospel jong U Trai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng ka jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang ka jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha da pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha da pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha da pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha da pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha da pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha da pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha da pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha da pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha da pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha da pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding ka dujok, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingïasynei jong me. Ha ka jingmaïa kaba lai, to ngin ïa pyrkhat ïa ka jinghiar U Mynsiem Bakhuid halor ka Maria Theisotti bad ki apostol. Ha kane ka jingmaïa, to ngin ïa duwai kyrpang na ka bynta ki para bangeit jong ngi kiba don ha Shahlang Parish, ha Nongjri Parish, Umwahlang Parish, Maweit Parish bad Mawlyngdep Parish. Ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa ki lyngba ka jingïasaid jong ka Mei Bneng ba ïeit jong ngi. Ngi duwai ba kin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ngi duwai ba ka jingtrei jingktah jong ki kan ïaid beit, ïaid ryntih. Ngi duwai ba ki khun Khristan jong kitei ki parish kin shitrhem ha ka jingmane ïa U Blei, ha ka jingïeit ïa U Blei, ha ka jingpoi sha ka jingïaseng, sha ka Mass bakhuid, sha ka jingduwai Rosary bad kumta ter ter. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng ka jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ki ryngkang jong ngi kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. La kyrkhu soh u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. La kyrkhu soh u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. La kyrkhu soh u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. La kyrkhu soh u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. La kyrkhu soh u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. La kyrkhu soh u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. La kyrkhu soh u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. La kyrkhu soh u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. La kyrkhu soh u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. La kyrkhu soh u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long, kumba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding ka dujok. To ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingïasynei jong me. Ka jingmaïa kaba saw, to ngin ïa puson ïa ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng. Ha kane ka jingmaïa, to ngin ïa buh jingthmu na ka bynta ki para bangeit jong ngi kiba ha Mawkhlam Parish, hapoh Nonghallam Parish, hapoh Monai Parish. Ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa ki lyngba ka jingïasaid jong ka Mei Bneng ba ïeit jong ngi, ba kin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah, ba kin ïoh ïa ka jingïada na kane ka jingpang bad na kiwei ruh ki jingpang. Ngi duwai ba kin long ki Khristan kiba shit rhem, khamtam ha kaban pynphriang ïa ka gospel jong U Trai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi, bad to map ïa ngi ki kyngang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingïeit, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Mei jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingïeit, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Mei jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingïeit, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Mei jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingïeit, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Mei jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingïeit, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Mei jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingïeit, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Mei jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingïeit, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Mei jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingïeit, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Mei jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingïeit, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Mei jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingïeit, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Mei jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding ka dujok. To ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingïasynei jong me. Ka jingmaïa kaba san, to ngin ïa puson ïa ka jingpynphong pynsngiat ïa ka Maria Theisotti ha bneng bad ka burom ki riewkhuid baroh. Ha kane ka jingmaïa, to ngin ïa buh jingthmu na ka bynta ki para bangeit jong ngi kiba hapoh ka Mawthong Parish, hapoh Kynshi Parish, hapoh Nonbah Parish, bad hapoh Riamding Parish. Ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa ki lyngba ka jingïasaid jong ka Mei Bneng ba ïeit jong ngi, ba kin shitrhem ha ka jingim Khristan jong ki, bad ruh ba kin nang lah ban leh bha shuh shuh ha ki kam ki jam jong ki baroh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng ka jong me, kan wan ka hima ka jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding ka dujok. To ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingisynei jong me. Ngi ïaphet rieh hapoh ka jingïada jong pha, ko Nongkhablei bakhuid. Wat kyntait ïa ki jingkyrpad jong ngi ha ki jingshitom. Hynrei to pyllait ïa ngi barabor na ki jingsyier baroh, ko Theisotti badonburom bad ba la kyrkhu. To duwai na ka bynta jong ngi, ko Nongkhablei bakhuid, ba ngin long kiba bit ïa ki jingkular U Khrist. To ngin ïa duwai. A Blei Kynrad, ngi kyrpad, to ai ha ngi ki shakri jong me ïa ka jingkoit jingkhiah ba ïaineh jong ka mynsiem bad ka met, bad da ka jingïasaid badonburom jong ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka Theisotti, ban lait na ka jingsngewsih ba mynta, bad ban ïoh dap da ka jingkmen bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. To kynmaw, ko Maria Theisotti basbun tam, ba ym pat ju ïohsngew mynno mynno ruh ba pha la ïehnoh ïa uno uno uba bret tylli ïa la ka jingshaniah ha pha, uba khot ïa ka jingïarap jong pha, bad uba kyrpad ïa ka jingduwai lem jong pha. Ngi da kajuh ka jingshaniah ngi phet sha pha. Ko Theisotti ki theisotti baroh, bad ko Kmie ngi wan sha pha. Ngi ïeng bad ngi ud ha khmat jong pha. Ngi ki nongpop. Ko Kmie jong ka ktien bymjukut, wat kyntait ïa ki ktien jong ngi, hynrei to shahshkor ïa ngi da kaba sbun bad to sngap isynei ïa ngi. Ka jingaiti ha ka Maria ka nongïarap ki Khristan, songbha shim na ka kot lynti bneng, ka sla kaba 91. To ngin ïa duwai lang. Ko Maria bakhuid tam, ko nongïarap ki Khristan, ngi aiti lut ïa lade ha pha. Ngi aiti ïa la ki jingmut bad ki jingpyrkhat baroh, ïa ka dohnud bad ka jingkwah jong ka baroh, ïa la ka met lang bad ki kam jong ka baroh. Ngi aiti ha pha met bad mynsiem, ba ngin dup lah ban shakri hok ïa u Jisu kumba pha la leh. To kdup ïa ngi baroh hapoh ki thapniang jong ka jingsumar sukher jong pha, ba yn ym don na ngi mano mano ruh uban ïehnoh ïa ka jingïeit jong pha. To ai ba ha ki jingpynshoi ngin kloi ban phet sha pha da ka jingshaniah. To ai ba da kaba puson ïa ka kyrteng bad ka nam bakhuid jong pha, ngin khlaiñ met bad mynsiem ban ïaleh pyrshah ïa ki nongshun mynsiem jong ngi, khnang ba ngin dup long kiba bit ban long ka pynsngiat ba kordor jong pha ha bneng. To ngin ïa duwai. Ko Blei uba khraw bor bad uba isynei, ba la ai ïa ka Maria Theisotti ban long ka nongïada jong ki Khristan, to ai ba ma ngi kiba la ïoh jingkyrshan da kane ka jingïada, ngin tur shaphrang ha ka jingïaleh jong ka jingim, bad ngin jop thiaw ïa u bymman ha tmier ka jingïap. Da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. Ka jingduwai thiah, songbha shim na kot lynti bneng jong phi. Ka sla kaba 8. Na kot lynti bneng ka sla kaba 8. Shuwa ban leit thiah, to ngin ïa ainguh ïa U Blei Trai Kynrad na ka bynta ki jingaiei ba u la ai ha ngi mynta ka sngi. To ngin ïa pan map na u na ka bynta ki lait ki let jong ngi, bad aiti ha u ïa kaba bha kaba ngi la leh. Sangeh shipor ban pyrkhat, ban khmih ïa la ka mynsiem. Lada ngi sngewrem na ka bynta kino kino ki pop, to ngin sngewsih naduh ka dohnud bad ngin pan map na U Trai. Ka jingduwai, ka jingsngewsih ha ka rukom ba lyngkot. Ko Pa, nga la leh pop pyrshah ïa me, ngam dawa shuh men khot khun ïa nga, to isynei ïa nga u nongpop. Nga mane ïa me, ko Blei jong nga, bad nga ïeit ïa me naduh ka dohnud jong nga baroh. Nga sngewnguh ïa me namar ba me la thaw ïa nga, namar ba me la pynlong Khristan ïa nga, bad namar ba me la sumar ïa nga ha kane ka sngi. To map ïa nga na kaba sniew kaba nga la leh ha kane ka sngi, bad lada nga la leh ei ei kaba bha, to pdiang sngewbha ïa ka. To sumar ïa nga haba nga dang ïohthiah, bad to pyllait ïa nga na ka jingsniew. Ka jingaiei jong me kan long borabor bad nga, kiba ha ïing ha sem, ki lok ki jor jong nga. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad borabor, junom la junom. Amen. Khublei ko Syiem, ko Kmie ka jingisynei, ka jingim, ko jingthiang bad ko jingkyrmen jong ngi, khublei. Sha pha ngi ïa pyrta, ngi ki khun jong ka Im, ïa kiba la pynryngkang par. Sha pha ngi ud da kaba leh sngewsih bad da kaba ïam ha kane ka them ba jaw ummat. To pynphai te kumta, ko Nongïasaid jong ngi, ïa la ki khmat ba isynei jong pha sha ngi. Bad nadien kane ka jingpynryngkang par, to pyni ha ngi ïa U Jisu u soh ba la kyrkhu ka kpoh jong pha, ko Maria Theisotti ba sbun, ba jemnud bad ba thiang. Ko Kmie ba ïeit ka Maria Theisotti, to ïarap ïa nga ban pynim ïa la ka mynsiem. Ko Kmie ba ïeit ka Maria Theisotti, to To ïarap ïa nga ban pynim ïa la ka mynsiem. Ko Kmie ba ïeit ka Maria Theisotti, to ïarap ïa nga ban pynim ïa la ka mynsiem. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Na ka bynta kiba ïap. Ko Trai, to ai ïa ki ïa ka jingïathait bymjukut, bad ka jingshaiñ bymjukut kan tyngshaiñ ha ki. Na ka jingkhang ka dujok, to pyllait ko Trai ïa ka mynsiem jong ki, kin jahthait ha ka jingsuk. Amen. Ko Dohnud Bakhuid Tam U Jisu, to isynei ïa ngi. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi, un daw un ri un sumar sukher ïa ngi na kaba sniew, bad un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Mynta to ngin ïa shahshkor ïa ka mat puson shuwa ba ngin leit thiah, hadien kata pat ngin sa rwai jingrwai pynkut. Ki mat puson kiban ai ha ngi da u Father Paul Olfinra Lyngkot SDB, u Provincial jong ka seng Salesian, ba don mynta hapoh Turin. Sngewtynnat ka sngi, ka dei ka sngi burom jong u Dominic Savio Bakhuid. Nga kwah kein ban ai khyndiat ki mat puson halor une u khynnah samla, uba dang khie samla, uba la leit noh na kane ka pyrthei, bad u ïeh ha ngi ïa kita ki dak kiba ngim lah shuh ban klet lano lano ruh. Kane ka dei ka jaka ha kaba ma nga nga ïeng, ha kaba u Dominic Savio u ju duwai barabor, ba kumno u Don Bosco u ïarap ïa u ban ïajan bad U Blei. Mynta ka sngi ka dei ka sngi 6 tarik u bnai Jymmang, ka sngi ba ngi kynmaw ïa u Dominic Savio Bakhuid. U Dominic Savio Bakhuid la kha ha Riva, hangne ha Jangkeri ha Italy, ha u snem 1842, hadien shi snem hadien ba la kyntang ïa u Don Bosco. U Dominic Savio u long u khynnah uba sngewrit haduh katta, u khynnah uba ïeit ïa ki kmie ki kpa, uba burom ïa ki kmie ki kpa. Dei ha kata kaba hynñiew kein ha u snem 1849, ha kaba ma u u thrang haduh katta eh ban long jong U Trai Jisu Khrist, ban long kum U Jisu Khrist ha kane ka pyrthei. Te da kata ka por ka jingthrang jong u ban pdiang ïa U Jisu ha ka communion, katkum ka aiñ jong ka balang, ym pat lah ban pdiang ïa ki ba ki khynnah ki dang rit. Hynrei ka long kaba kyrpang eh ba ka balang ka la shah ïa u Dominic Savio ha kata kaba hynñiew ban pdiang ïa U Trai Jisu. Te dei ha kata kaba hynñiew kein u Dominic Savio u la ïoh ban pdiang ïa U Trai Jisu. Dei ha kata ka sngi kein kaba ma u ruh u kut jingmut shisha ba u la ong kein kumne. Kaba nyngkong, ngan leit phla ïa la ki jong ki pop man la ka por. Ngan pdiang ïa U Jisu barabor. Kyrpang eh haba u Phara ba sngewphla ïa u un shah ïa u. Kaba lai, kaba ma u ong, ngan ri kyndong eh, ba ngan ri khuid ïa ka sngi U Trai, ka sngi U Blei, bad ki sngi khuid ne ki sngi khraw baroh. Kaba saw, kaba u ong eh, U Jisu bad ka Maria Theisotti ki dei ban long ki paralok ba ïeit mynsiem jong nga. Bad kaba san, kaba u ong, la ka ïap ban ïa kaba dei pop. Une ka dei uta u khynnah samla uba dang shu khie samla, ba thrang shisha shisha ba U Jisu u dei ban long u jong u, u dei u paralok jong u. Bad ka kmie bneng kaba mynta u bnai ngi kynmaw eh, ba u ong ruh ka kmie bneng ka dei ka kmie jong u, kaba ka paralok ba ïeit mynsiem jong u. Te dei na kata ka daw kein ha u snem 1844, u Pope Pius ba khyndai, ïa ka 8 tarik u bnai December, la pynbna ïa ka Maria Theisotti kum kaba la pun khlem pop tynrai. Dei ha kata ka sngi ruh kaba u Dominic Savio u ong, ka ma nga aiti lut ïa lade ïa la ka jong ka jingim Hastings. U kut jingmut shuh shuh ha uta u snem 1854, ha 8 tarik u bnai December. Nangta pat, dei ha u snem 1856, ha kaba u lum ïa ki khynnah baroh ka Oratory jong u Don Bosco, kyrtong ïa ki paralok jong u, ba mynta ngin sdang ïa ka kynhun jong ka Maria ba la pun khlem pop tynrai, u kwah ïa kine ki khynnah samla ba kin ïajan bad u Jisu bad ka Maria Theisotti, ba kin long kumba ki khynnah kiba kohnguh, ki nang tip tip sngi, ki khynnah kiba ïeit shisha ïa U Blei, bad kiba burom ïa la ki kmie ki kpa, bad ïa kiba halor. U Blei pat u la ibit shisha ïa u ban wan noh sha lade, dei ha ka 9 tarik u March, 1857, kaba U Blei u la shim noh ïa u Dominic Savio sha bneng ban long u jong u. Ym tang katta, dei ha u snem 1950, kaba u Pope Pius ba 12 u pynkylla ïa u sha pynlong ïa u uba la kyrkhu. Bad ha ka 12 tarik u bnai June 1954, la kyntang riewkhuid ïa u Dominic Savio, u nongïada jong ki khynnah samla. Ko khynnah samla ba ïeit, ba ko paid jong U Blei, u Dominic Savio u thrang haduh haduh katta ïa u Jisu. Ba u kwah shisha u Jisu u long jong u. Ba shisha mynta u long jong U Trai Jisu haduh mynta mynne, kaba ma ngi kynmaw kyrpang eh mynta ka sngi 6 tarik bnai Jymmang. Ka kmie bneng u barabor ka ïa kyrkhu ïa u, bad dei ha kane ka por kaba u Dominic Savio u khot u ïa phi ko khun samla, ban ïajan bad u Jisu, sngap ïa ka sur jong u Jisu, wan ban bud ïa u Jisu, ban long kum u Jisu, ban long ki synran jong u Jisu haduh ba kut ka jingim jong phi. Sa khublei shibun, thiah suk ïa phi, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Ngin shim ïa ka jingrwai pynkut, ka nambar kaba 261 na ka kot lynti bneng jong phi, 261. Khublei shibun ïa phi Phadar Paul na ka bynta kito ki mat puson halor u Dominic Savio bakhuid. Nga ngeit skhem ba ngi baroh ngin lah ban pyrthuh bud ïa u Dominic Savio ba ngin ong em ïa ka pop. Ba ngin ong dang lah kaba ïap ban ïa kaba ngi leh pop. Te to ngin ïa pynkut ïa kane ka jingduwai rosary jong ngi bad ka jingduwai thiah jong ngi da kaba rwai ka jingrwai ha ka Maria Theisotti, ka nambar kaba 261. Sa angel ki rwai haneng, la ki duitara ki tem, syrba jong ka shlei kylleng, syrba khraw ki rwai ïaroh. Laudate, laudate, laudate Maria. Laudate, laudate, laudate Maria. Wai ri sa ma phi bynriew, wai kmen lang ki seraphim, ïa ka ki jait bynriew, met mynsiem la shim sha bneng. Laudate, laudate, laudate Maria. Laudate, laudate, laudate Maria. Khlem U Khrist U Khun U Blei, ha ka ri pynshñiat ka ong, paid angel sawdong ki kren. Laudate, laudate, laudate Maria. Laudate, laudate, laudate. Mynsiem, Laudate Maria, Laudate, Laudate, Laudate Maria. Khatduh. To ngin wai ïaroh ïa U Blei, kam phylla sngewbha pule ïa ka kmie marwei, u kyntiew ban long ka syiem. Laudate, Laudate, Laudate Maria. Laudate, Laudate, Laudate Maria. Ngin ïa duwai lai sien. Khublei ko Maria. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ko Dohnud Bakhuid Tam U Jisu, to isynei ïa ngi. Ko Maria, ka nongïarap jong ngi ki Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi, ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Te khublei shibun ïa ka jingïashim bynta jong phi ha une u Rosary bakhuid. Te nga kwah ban ïoh jingmut na phi, nga kham ban nyngkong ha ka por. Nga don katto katne ngut kiba ong ba 9 baje ka la slem palat. Don pat katto katne ngut na pdeng jong phi kiba ong ba 9 baje ka biang namar ka Mass ka kut haduh 7:15, 7:30. Te ngim pat dep shet, ngim pat dep bam. Te por 9 baje ka biang. Don pat kiba ong kumba nga ong mynne, kiba kwah ba ka Rosary, u Rosary un long kham kloi. Te ngam tip, sngewbha ai jingmut ïa nga, sngewbha sa phah lyngba ka message, phi tip ïa u number jong nga. Sngewbha phah da ka message kano ka por kaba phi sngew bit ba ngin pynlong ïa une u Rosary bakhuid, khnang ba ngin lah ban adjust, ngin peit ïa ki majority mo, kumba ngi ong ka ktien phareng, ngin peit ïa ki majority, kito kiba ong ha kata ka por, ngin duwai ha kata ka por. Hooid, tang ba ngin ym lah ban duwai 7:30 ïa ei kumto namar ka Mass ka dang shu kut 7:15. Te kumba 8 baje, 8:30, to lada slem eh ruh lane 9 baje kumba shu long mynta, sngewbha ai jingmut, sa phah da ka SMS ha u number jong nga, lane ha katu ka group jong ngi Don Bosco Media Network hapoh Facebook ruh, lane ha kane ka chat box ruh phi lah ban phah. Te nga kwah ban ong ruh ïa phi, ki paralok jong ngi na kiwei kiwei ki ri ruh, napoh Philippines, napoh Singapore, napoh Iraq, napoh na ki ri bapher bapher ruh ki peit ïa kane ka jingduwai Rosary jong ngi. Bad nga ïoh shibun ki comments hapoh ka message jong nga mo hapoh WhatsApp, ba ki sngewtynnat, ki ïohi kumno ïa ki longïing longsem jong ngi ki ïa duwai lang. Sngew ki ïoh mynsiem ma ki ruh, namar phi tip sha kiwei kiwei ki ri, lait noh ka ri Philippines ïoh lehse, hynrei sha kiwei kiwei ki ri, ki briew ki la duna bha kiba ïa duwai lang kum shi ïing shi sem kumba ki ïohi ha katu ka video, ha kane ka jingduwai Rosary jong ngi. Te katno ka ai mynsiem ïa ki ruh. Te na kata ka daw nga kyrpad ïa phi ba phin nang phah shuh shuh ïa kitu ki video. Mo, phin nang phah shuh shuh ïa kitu ki video jong phi, kiba phi ïa duwai kum shi ïing shi sem. Kumba nga shu ong borabor, haba ngi duwai ïa u Rosary bakhuid, ym dei tang ba ngi duwai, ngi long ruh kum ki apostol, ngi pynbna da ki kam da ki jam jong ngi, ngi pyni da ka nuksa, ngi ïalap ïa ka gospel da ka nuksa babha jong ngi. Te na kata ka daw, sngewbha phah ïa ki video jong phi ba ngin lah ban adjust ha kine ki jingduwai Rosary jong ngi. Te lashai ngam pat pynbeit mano ban ïalam ïa ka jingduwai. Oh, ngi ai khublei ki khynnah samla kiba ïalam ïa ka jingduwai mynta ka sngi. Khublei shibun ïa phi ki samla, namar ka dei ka sngi burom jong Dominic Savio, u nongïada jong phi, phi la ïalam bha ïa kane ka jingduwai Rosary mynta ka sngi, to khublei shibun ïa phi. Te lashai ngam pat pynbeit, ngan sa peit kino ki video kiba poi bun, ngin sa leh ha kata ka rukom. Te sngewbha phah ïa ki video jong phi kum shi ïing shi sem, lane ki khun ki kti jong phi, lane phi ki longkmie longkpa ruh ba phi don tang ar ngut lai ngut, ïa duwai, sngewbha sa phah ba ngin lah ban leh ïa kaba donkam. Te kata ka dei jingpynbna, ka jingpyntip na kane ka liang jong ngi, na kane ka channel jong ngi. Te khublei shibun sa shisien, sngewbha pyntip sha ngi ïa ka por kaba phi sngew kylluid ban duwai ïa u Rosary Bakhuid, khnang ba ngin lah ban adjust biang ïa ka por. Lada phi ong ba 9 baje ka la miet palat, ngin lah ban, mo, duwai noh kham kloi. Te tang kumta, khublei shibun. Ngin sa ïakynduh biang lashai ha kajuh ka por ïoh lehse, lane ha ka por kaba kham kloi ngam tip. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi, un ri un sumar ïa phi, un ai ïa phi ka jingkoit jingkhiah, met bad mynsiem, thiah suk ïa baroh.